Kajingai kubelai fi baro nagini kerensan jisakri jongga KUT-APPHIRA aingu yu try akabangala panomani Hashem ringkat lang batpi jingïathuhlypa jong U Esekiel bargi sngi ke khatduh ngidon ye gani ke jikai nakaktian ke jong obalai ke Bible study kabangilayat ban hikai lakatu kat ni banai menta naka kitab jong U Esekiel jingïathuhlypa ngilai keren ya ka perthai kabakin jaman siyam hakabalara U Esekiel hakaperthai jongge jingïathuhlypa ulayo sngo sibun teliki khubor no try ban kren shaka jatben riu Israel uni ubriu jong balai U Esekiel ula sya'ring merau hagasin herthma kabaar jong uni bekenesar usim jong kahima Babylon larangin pulih hake kitab kabaar jogis iem kelenong arbusan nyenlap hangne yaga jiwan herthma jong iem Nebuchadnezzar laisien sisien hausnem riuspa san riuspa riu bisi ulawan herthma bat hakini kisnem la ring merau yo Daniel bar kiweipat ladapin puli kitab baar siem arbusau lenong khot ningkong terter Daniel lenong meningkong khot meningkong terter nanta usim Nebuchadnezzar ulawan herthma biang usnem sanspa kandai pinyo bisi pinlap nakikita baar siem lenong barbusau khot sipau hadu kanriu bat ngin syamru kitab jong Esekiel U Esekiel udi uway nagi balasya aring merau hagini kapor bat uni usyakri jong ubalay udan harut jagawa khibar ringkat berkiway ki balasya aring merau bat day hakini kipor balara iyo kapartay kabakin diman siyam ulayo iya ke jingïathuhlypa ke jong ubalay ulayo sngoy ke jing khat ke jong ubalay baru balay ulat khong yukum watchman unong syarai uban pet bat syarai yo pailang jong utrai ban pet bat syarai ke jet benruk Israel komuta unong pet perman unong aphira watchman ban ai ke jing maham nau balay yo pailang jong utrai ubaran ringkat batu akari jelong merau baraga joga por ke jingkit khli ke jong Esekiel kalong nakabanta kitu ke brangdon syakanong ba Jerusalem akahima Juda kidang don shibon hangto baru belai ulah sedang ban penan kam U Esekiel bat ngisyam ke Bible ke ketian ke jong belai ka jing penslek ke jong belai kaladon halor jong Esekiel ban ngilap ye kene daga jethu ga jong Esekiel ba ka kti ga jong try ka lalong halor jong Esekiel ka kti ga jong try ka kreni ga jing penslek ka kreni ga jong taranka ka kreni ga jing penkebor ka kreni ga jing smooth kho jong Esekiel ga jing taranka ka jong obalai ka jing penslek ka badan hu lapin puli kitab Esekiel dan sautali ke jingle jong ga jingïathuhlypa prophetic demonstration ke jong Esekiel ka jingker kut yo mauit kablong kadak ka jingker kut kanong ba Jerusalem ka jingthia persing ke jong Esekiel syakadiang laispa kandai bu sengi syakaman sa bu sengi kadak jong gisngi kalong ka jing kisnem juga jing syakar kut kari Israel ka jingbam dathor ka jingbam daga bathor Russian kadak jaga nem snio ka jing khap bat ka jing pani benta yo snio alai benta sibenta ka ding sibenta ka white lam sibenta ka leer ka bakren ka jisha bam du
ka jing besar ka jong belai ka jebru Israel ka ding ka white lam thma ka bamut ba ka jing sha rong bersakama ka leng ka jaga nanda U Esekiel Ukraine ka khabar jo ka jing besar ka jong belai kumta ter pin puli nang ta pin syam apa pin puli ki don ki khabar ka bangila ya IG kai nagashlem ba nagarsan IG kai Bible study na preng jupi pila sngap ni ka khabar U Esekiel u iru ka buram ka jong belai ka jing itu pa ka jing ijli ka nong ba baraka temple ka ban pelong baka buram ka jong belai kan kinria no na ka temple kan kinria no na ka nong ba Jerusalem kitab jong Esekiel nang ba pra pina puli nang ta lapan I kita kinong pek kinong jengo ki overseer juga nong ba Jerusalem kiba ai ki but ki ba bamman ka nong ba Jerusalem ya ka jing bishar kita ki briu ki ba le ki kam ki ba bamman ki kam ki ba bamdei bat pinda puli sisu ke kitab jong Esekiel nong khadar khalai kadon ka sur perta ka jing suk bar ka jing skemba dagi nang itulupa ki badan na Jerusalem o kiong usim nu bakana saula her thma ruspan ru bisi bonjila sharing marau nandalo aring marau biang gidang la sharing marau shabandal ka jokeri bar kitu ke barang sa ke shimili di kilong special kilong kerpang baki mir ke nang tulupa ki ong kanam jasho ka basneu kalalong normal kanong ba Jerusalem kalalong normal usim nu bakana sa unuman her thma sho ki pensngan hakata ki kentin ajing kremen kasur perta slogan ka jingsuk ka jiskem kalawan paipat ka jisngan galadon bagi dan sibuk gini tulupa ki tulupa kumta henry dang don sawi nu tulupa beketeng Jeremiah ukhat iki bakin kalabamot lara kim kalabamot unno bakana saun sawan yar khmabia kan maudan Jeremiah ha Jerusalem ha Judah to kapor U Esekiel ru u yethulupa u yijitopa balada ka jabir Israel kita ke sa se Jerusalem kim kala ka bamot unno bakana sar un saliban yar khmabia Baki don kitu ki brio ki nong yalam ki ongi dong ngide ki special group of people ngide ki ilai skiriu dan nam kanong ba Jerusalem kalong kio ngilong kum ka do hau kio la persep khanangi baru balai Ukraine mau Esekiel wangayam kani kanong ba kadi kio bala ternam haga ding juga jimbitar ga jong balai Kajing bitar boleh ke ap. Baru khat iki sih kajing kala ka bamot U Esekiel. Ka khabar jong Esekiel. Ba ka khabar jong U Esekiel nang ne nari joka jolong brau. Ba ka khabar Jeremiah. Kadai ka ba la align kadang ka jesno kadang ka jedai. Ka joka khabar nrai kini tulu palam le Jerusalem nang tulu lupalam lagi don syakari jolong brau si Babylon ru kiong Nginam syong selamani ngini phabiang syalaga jongkari. Hagari kisngi bamata don ka slogan ka sursawa ka jingsuk kalawan phai ka jing scam perthai kalalong normal. Ka perthai ka perta ka jingsuk ba ka jing scam ka jing sngai. Ka jing man pha ka don. Ha ka perthai. Sibon ki nang thulu pa ki mi. Ban kreni ki khabar ka jingsuk ka jing sngai. Ka jing man pha. Laki ubiang ki ekonomi ki yokakot. Lasuk la sengai. Henry. Kendiat ki bi bagajing bishar ka jong balai ka. Kendiat ki basul tho bangi im. Hage singi joga jing pendep ye ga je tulupa ka Bible. Hakaba ki singi joga jing bishar ki dana khmat. Nangya ban puli gani ki kitab ga jong Esekiel. Shibon ki khabar ki bajlio kadon ke jingam brio ka lamentation ka lanong bar fuai ka Babylon
kum kata ka white lam jong ka jing bishar ka jong ubalai ka ba dakane ka white lam ubalai un bishar ka nong ba Jerusalem ka jing penim ka don pring juga bagum ta ka por hapo ding do jong ka jing sarai pring ka jing bishar don ding do jong ka jing sarai ha ka ubalai ka wan penrung yo palang jong so ding do jong ka jing sarai u ding do jong ka jing te jutang ka bathamai hang ta ka jing sngai hang ta ka jing suk hang ta ka jing sarai ka jing yada how ubalai Shabar no dingdo ka jing sarai mdan jing sngai satya. Ka jing bishar ka jing ubalai ka nong ba Jerusalem da ka wai lam jong ka Babylon. Ka wai lam ka krene ka thma. Ka wai lam thma ka dan ka perthai. Apring ka jing perta ka jing suk ka jing sngai ka wai lam jo ka jiale. Ka jing kan at ka wai gari ka dan ka perthai. Rong so ding do jong ka jing sarai. Rong so ka jutang baru belai. Hallelujah. Hang da ka jing sngai. Long bala kerkhui ke kerdeng ka jong utrai. Ngisem kitab Esekiel ka jing wat ka jong belai ki bre ka jing khle nama ka nong ba Jerusalem. Kala pop kala jersey palat. Ka jingïathuhlypa persya. Ia ka syati ka bakadau ia ka Jerusalem. Bari ka Juda ke Umlong. Kerpang ia karisiap negep ia kabala prince seriam bat karik khlau kaban sacha penjat bat thang dagading kini kala pelong U Esekiel ban sngot khat sngodu jingkermen ru pina puli Esekiel ar paulenong dekat sabusan sabukandai kadang jingïathuhlypa lenong bar fuer fuar Esekiel ula syakren knyum ula syakren kan tho namar ba ula kren bon haki parsi bam la so tho kum tam dan bersengap iu compare kat nungi trei kat nungi kren kindan bet kibanam sung tenat laringin kren ni ka jisisa Esekiel usudo jikremen dan ka por ki bri jubli ki do jikremen dan kepor Jeremiah ulam ban sange na ban kren ya ke khubor mam dan bersengap dan berperiang ki kham sultanat tangi kitu kineng thulupa ki ba jing kermen kren jing suk kren jing ban ba ublay jubab e ke jing kali ke badu kermen jung Esekiel ke ba shu e ke khubor jingïathuhlypa bon penhap seke jaka kentang ke Israel un penhap e ke ktien kawai ni ke kentin jingïathuhlypa ktien Hebrew nataf kamut ka jing hap jo ka ktien jo belai ko muslap Esekiel nong ba arhuai khot ban kong ba ro beli wangan panhap e ka ktien ka khubor lingkot ka ba pendu jikirmen Esekiel ka long ka lampang ike lai tuli ka jing bishar ka ban sawan nang ba Jerusalem ka wai lam banep balasai ka wai lam jong utrai ko belar keren ka wai lam ka banep ka wai lam jong Nebukadnezar long ya ka wai lam utrai bakari ka wai lam ka banep Maka ka white lam kaban un sependagam Nebukadnezar ban penjat ban hiarthma sasisin ya kanong ba Jerusalem ya kanong ba an penjat balai nama kala tingit palat kat kum ka an jigi jiu ya ka bala tingit de ban penkhot ban peniat lembaga ding ban penkhot puri jingkai lenong lai puai khot arpulai Jerusalem repenre khat spo khat ar probab khat nyolai ya ga jing bishar ublai la thmun nakabanta ga jing pin khoi ba ga jing penjat ka de ga banta jo ga jing pin khoi ga jing penjat ru ka de ga banta jo ga jing pin khoi Nebukadnezar unya lengba ya ga araba kanong ba ki amon ban rung se Jerusalem kanong ba Juda Esekiel arpuile nong arpu prado lai puar unia lemba kanong ba araba lengba ka araba kanong ba jiki amon di Ammonites bandrung sa Jerusalem sisya unenu bukan sa urung kalenong ba puar ka penibat batay balay ka jing bishar kanong ba Jerusalem kanwan khot ardo kanrio kumno kanwan kanyo do arpuar bat yanu on bishar dep kinong yalam gidan ni ka jingki khli namar ka jinglong bamman ka nong ba kari hakabaki alam
Kanong ba selong ru. Lada kam kalak ka bemot. Kawait lam. Jong ka jing bisar, jong ka jing bitar ka jong oblay. Kawait lam ka banep, oblay un ay, ki jet ben rio, ban bisar. Namar ka pop baga jing bamban. Kani kanong ba, ka ba penbit senam, ka bloody city. Kanong ba, Jerusalem kanong ba penbit senam. Lakhot kumta nama ka jing. Peniap, dakaan. Kadika judicial murder. Pinapuli, judicial murder, peniap dakaan. Kebetulan nak kebor, kebetulan kami kaan, ban simi ka jingim jiki priyo. Puli Esekiel. Lenang ba arfu arkot nriyo kandai, arfu lahir arfu nyo. Kajing kenya aki khun, bat kajing kenya aki khun rukodan. Kajing yang persya. Yonu bakan besar. Palat kanyo tuli gitu kajing mudoy persya ke pop jeni kanong ba. Kan bagi dang la ki yaile ke pop. Satang bakim la syo ong ka Bible kinong section nong ba Jerusalem. Akan nong ba ka ri jiru ki pop ayu balale. Kadang la ki le. La le ke bobri ki pop akan nong ba ji. Hato ka nong ba jiru kala i nam ka wai lam juga jimbitar du syaru balai. Ka jing tmu juga jiwan hier tma. Ikan nong ba Jerusalem kalong nam ka jing pen khot. Na ka eknar na ka sarang. Esekiel arfuar khanyo do arfuar. Kiling do akidiban kibadiban pej ke jimani. Kidiban pej ke jimani kalau ke bakhot. Ban hikai ki brio ika jingim. Kababait penban kam sim lalong kumta. Khot apun rio. Kim sim hikai ong kabaibu kiling do. Kajing syakriyo belai kadiban long ringkat. Kajing siap tiang buram. Om kajing pendep niam. Kajing syakri belai hangila si pendep niam rukam. Dan jing siap tiang buram yu belai. Apreng jong kabakum kata kapor belai wat iki brio. Wat yu brio. Kajing don jung Jeremiah, kajing don jung Esekiel. Haki arli ke jaga kampat biang kampat singai setia. Ublay udang wani ki brio. Ki brio juga jingit kali. Ki balaban syania. Haki melang salang ki brio. Ki ban yalam. Ia kari seka jingkala bamut. Ki yalam isya ublay. Msem brio. Kumta namar ba msem brio. Ka Bible gitu ba kajing bisar jang ublay. Kajing bisar jang ublay kalawan ha. Haganong ba Jerusalem. Kiken ro jingke wat ublay ki berban penyang kiken ro jingke kiken ro jingke hang ne. Kiken ro jingke hang ne ke keren ni ki brio. Ki bayai ne bar ki balak ban syania ki ban yawan lang. Ban yang persya ka jing senior ka jing bamban. Om dan syu ki ban yalam. Ki brio sya ublay. Ngidan kami ki singi ki brio ki ban yalam. Ka jet brio ka nang ba eka jelah ke pertai si oblay. Lalam dan si kibiri bani alam si oblay. Kibani yang pergi loho juga jing perah. Kajing besar kajing oblay ke apa khamat. Oh, hatu dan kibiri pergi jing khli. Pilih puli tak bisa kalau arpulai arpusau kadang kajing kelim. Kapakin zaman sim. Barga jing mi inang ta. Ka ohola kalalik kelim sinong Assyria. Ka ohola ka kren ikanong ba Samaria. Kanong ba syatay juga dari Israel. Ka ohiliba. Kam simlayo jikai kaniru kalalik kelim ka Jerusalem ka kren ka Jerusalem. Kaniru kalalik kelim bikinong Assyria bikinong Babylon bikinong Egypt kalaya kersum ka jimani bilitao kalaya dekam barki kalaya jersey. Kini ki arngut sipara ka ohola pat ka oho liba ka Samaria ba ka Jerusalem kila ni klim na oblay. Kila iya na oblay ba im kila mani kini kesum baki blay tao. Baki blay nong way. Hatu ka nong ba ka jala ka ri ka balang kersan kala li klim na oblay. Kala sim di ki blay nong way la pelong blay ki blay tao. Kini ka jalik kalim. Kalong ka daw jung ka janang kenton ka jing bisar ka jang oblay. Ya ka nong ba Jerusalem. Pinapuli ka Bible. Kitab jing perpau khatnyo. Sepang ka nuti. Kabari ka apostate church. Ka balang ka bapaydi ka balay. Kalim no.
na oblay bat ki politician. Bagi nong sensar, bagi nong khai juga partai. Ka balang Kristen, ka apostate church, apostate religion. Kaya gini kesingir kalalik klaim na oblay baka politics. Kaya kersum, baka business, bagi blade how partai. Ka balang gini kanong lik kurim. Kamday kan nuti. Henry kaniam mentah kebalang kelaniam kelalong nuti kelali kelim na oblay. Haka kitab jimpen pau KUT-APPHIRA kada kajeng hot ban mi no na kani ke Babylon. Kabalay kersum ba partai. Ke mystery Babylon. Kabalay kelim no na oblay. Oh. Keren ke jing tuat ke jalam ke jang oblay. Haka jing tuat ke jalam jang oblay. Pin polis isu kini kebentai kitab U Esekiel. Lenang bar pesan dulu lai puar ke keren. Kajing besar ke jauh belai ikini ke jet benderi kiri ke belong Persia ke Israel. Laringim sarai bah ke mensim sun ke mensim Persia ke nang ba Jerusalem ke Israel kan rong. Hoi ke Jew pakah ke jet benderi Israel nam taban survive kali sibun ki kam ke belong Persia war kaman ke jauh belai. Kama jing ke Israel. Katau di ki but kilat nanti juga kemudian survive. Kali iki kambam di ban le. Barki break wa ke bela research ke balap ikeni ke wan ke mensiman shun ban isi ke jebru Israel. Ngabar pi kam di ban rong ke mensim shun ke jebru Israel. Ndi ban duai am ke jebru an pli ki khamat. Bagani iyo tra Jesu. Ke Israel mentah. Hot ke jebru bala je do blai. Hari ke dan pe ke jimbam ngai ke kentat yu blai ki jing kamat. Kabaladep juga jebru Israel kiri kebala jet jong belai. Kabaladep juga jebru Israel kiri kebala jet jong utrai. Ki kolar ki don, ki kabu, ki jingïathuhlypa sebagai jebru Israel ka mentah. Ka kentat yu belai. Kam nget ki kamat jing'e. Bagaman sawan ang Bible on 7 im ka jebru Israel. Kan saliliar lempat apa kini iu Messiah sim ke sim utrai ki utrai. Ipo segala nong balai fulai. Lajan karar senemu Esekiel wadon cekeri jalan merau. Bau belai open temai biang ke jing khot ke jong U Esekiel kemunong syarai. Uberang ke jing khlik ban syarai pa lang jo tra ban ai ke jing maham. Ban ai ke jing maham. Dan pinjumi fil aklet ke jing khot jong belai. Fil aklet ke jing khot jong belai ubelai ka ban remind ban temai ke jing khot ke jong belai ke jing jong fi ban renew. Nak kenama ubelai u khot inga syaka jing syakri de ke basdang. Kisnem ke basdang khot yang syaka jinduai. Nado sam ka kanai spa kanai po nga kala bomor kanai fui kanai puar kanai fulai kana ka jing khot ka bajur syaka jinduai. Usnem arjar iwe ngarung syaka kam syarai. Ngala bun ka maka kam syarai. Ngala klet e ka jing khot ka ban kong ka jong oblai. Laingot ki bridge oblai ki kren syaka jim jong akiba syabar naga jela. Mengalak kalian ikan jing khot kemen kong jo try banduai. Ngalak shimiu dingdu juga jing sarai. Ngalak ino iu dingdu juga jing dawai sai. Teng-tengi kalian ikan jing khot ke jo belai. Ni bun kam. Ikan jing syakri ki kam niam. Ki program ki events. Ni kalian ikan original calling ke jo belai. Oblai remind you Esekiel la thongi miu nong sarai ban aji maham. Kitab Esekiel nadut lena menengkong. Hadut lai pu ai kadang ka khobor. Juga jing maham. Kajing khot ika jebru Israel juga jing kalamot. Ikri ika jebru ru juga jing kalamot. Kajing maham lar kim kala ka bamot. Bagalenong ka balai pulai kiri kalenong. Juga jing rung sagoi ka ayom. Juga jing syakri jung Esekiel. Kajing pen krek baru sagoi ka ayom juga jing syakri. Bau boleh pen kan mau yo. Bala thong yo balong nong sarai watchman. Unong pet perman. Ya ka jebru Israel. Ika nong ba Jerusalem. Bat akan ika lenong. Kabalai pula akhirnya boleh ulah khot U Esekiel. Syaka jing khot ka bethamai ka jing khot. Kumunong sarai. Lenang balai pula ka bersipawang timame ko kunu breo ong ha kaying Israel. Kumni pin kren daga ba ong. Kiringkang jongi baro bagi pop jongi kila along halo jongi. Ba ngila ring suai na mar jongi kumnu tingin em. Ka jebru Israel kini ka por. Kila sedang realize, kila sedang kenet benreo, kila sedang pekmat.
Kisung tho dia nak pop ke jing baman jaki. Kila ring suai ring sudah te kumlongin im. Baru belai Ukraine maju Esekiel. Bakin penbet ia lagi jong jing im. Banlait nak jing bishar ke jong belai. Ban khot sya ke jing kalaga bamot. Sak ni poi sya ke pang. Kebadan kam ke balong ke mat. Kong san juga ni ke jing kwa je dia bentai ni ke khobor. Ji kai. Hallelujah. Kebal khta sibo ni ke jim jonga. Sim jubli un ai ke jing shai ke ga bangila de kren. Kali ke khobor ke bjlio ke khobor ke ba ke bjwan. Ka je thulu pau Esekiel ben ke sika ba khatduh. Try abling nang tu ban kren ni ke mat kong san ko try. Ablay kren pen shai pen so tho upai lang. Jong mene ni ke khobor pa ke teng Jesus Christ. Amen. Lajan khat arsne mu Esekiel wadon segeri jelong brau. Nadu bala syaring brau. Bar singap le nong balai pulai. Khot ba ar huai. Kala jati ke snem ke ba khat ar juga jelong brau jungi. Hau banai uba shipho ha ke sngi ke ba san jog to banai. Balawan way hanga na kita ke bala yo la im na Jerusalem uang. La pomno ya kanong ba Jerusalem. La pomno ya kanong ba. Tika ktiu try kala along hanga min miet. Shwabo wan utaw bo yo la im nagdi ke syayar thma ka balai sen jong kanong ba Jerusalem. Kaktiu try kalong halo Esekiel min miet. Kaktiu blake ka kren ka jing pensle ka jentar kat ka hibi anointing ka dono Esekiel. Bau Esekiel so tho ublay dana yai ban kren na makani kakti kalong halo jo. Dana pring zwi ka kakti ka jo try. Ka jing pensle ka jo blay. Ka jing bo ka jo blay ka jing kya. Anointing ka balong so heavy. Hallelujah. Aga wi ka sien. Bunsing ke juja kane bat dang kniat por menshwa. Ngong ikurim jonga nganu manieng. Baling ka khia ka bersip kata-kata ka jo perslek ka jo. Ngalet chika jaga dawai hello monai. Ngasong dawai. Ngayam ngam tip gi bangan dawai umun sim ya rap ngaban dawai. Ngadawai hau mun sim. Bar kharwai siteng khada dona ngayo telefon. Ngasa sutho paling kata ka burden ka jingkhia ka jing perslek ka badon. Kadai nakam ta kata. Kajio telefon juga kata miet jan poisteng seni aban yo ban ya sekri kata miet kila judan ki kep bon kum ta kakti jo oblay kadan. Hallelujah. Kar kakti jo try bat piru hang to kakti try kala long hanga min miet shwa bon wan to bo yo la im bo la pli ka suntur janga hadu bau ta bolwan hanga aka ba min step tila pli ka suntur janga bat ngam sim la long su ubam nang kren ptep ne Esekiel nadu buyos nero ba sedang joga dio snoi gaji khot jublai nero ba upoi sekeri jelong brau kras nem menshwa ublai Ukraine khot sekeri sekeri kumnong itulupa baru ngala pelong ime thli jme bo ne aka lelen suntur jme menom la kren tang ka po bang ya kren ba me abang ai khobor ba men kren abang ni kren ba me ba men ngan ai khobor men kren bo Esekiel ula kala long ubam nang kren tuni pej banga ke jelio palat kini kaktian jo oblay. Esekiel nang bar busau. Para ke senem ke ba khandai. Apa ba dan khandai senem ke jelo marau. Hau banai ba shipho. Haka sngi ru ke ba shipho jung tau banai. Kaktinu try ke lawan hanga ka ong. Ko khonu brio to thok me ke kerteng jong ke si. Kadan ka breaking news ka khobor. Ka barang skudep ja ublay update. Ya ka khobor barang dep ja o Esekiel. Haka senem ke ba khandai juga jelo marau. Uya tho bo record ikari ka sngi ka tarik. Namar ikari ka sngi. Usim ke Babylon ulawan hajan ke Jerusalem. 10 ars im lanong ba arbusan. Ka jasi syah ka juk ka tarik ni. Nebuchadnezzar kerkut ikanong ba Jerusalem. Ars nem tam. Ars nem shitenga ye kerkut ikanong ba Jerusalem. Kalau adon kan nem sni ke bajur. Hadin kata jayu hadin ars nem shiteng. Nibur seradan penjot ya ka kenro Jerusalem. Penjot ya ka temple. Tuni pet biang nak kita baars iya. Hallelujah. Ka jelio kani ka khobar. Umun sema ko na ka jing sha. Ars iya. Lenong baar busan. Lenong baar busan. La kerkut ikanong ba Jerusalem. Haus nam san spa pravenri BC. La kerkut Shwa juga ta la kerkut.
so san spa prapun ribisi la kerkut ekanong ba Jerusalem Arslem siteng komalay po banay la kerkut bargebi jahari kata la herthma la penjat ekanong ba Jerusalem ke temple la rimra ke babon yo sedekaya bagi khunju la peniap akhmat sedekaya la khalau ki khmaju la ra'iu ba syakhum kinjuri shanong ba jus iem jangkari Babylon bat swah jongkani belai Ukraine U Esekiel bau Nebuchadnezzar ulapa ban kerkut ya kanong ba Jerusalem alanong ba rusau barkebi jalan nong ba rusau khot bakat sanru u belai thulupai ka baka kurim ju Esekiel ka tengah ju Esekiel kan sayap bar uang mewat jule asungsi dalayap ka tengah ka jome shisha ka singi babut ka yap ka tengah ju Esekiel bau Esekiel khlem le asungsi kilingolot baro balai le asungsi balai yam le dia le asungsi benut ka jiap ka lok Esekiel tip balai phale iu kumta ya sulu pamenta kan yap ka lok la syai ka yap khlem le asungsi ki kali balai mene komne Esekiel arusau khot bakat khandai bau pai ba ulong mana me thu angi hatu kini ke ru kidi ayuingi bamele kumta ondo kumta kalong kaktinu try kalawan hanga kong keren ka ying Israel kumni wong try ble khami nganle ben sang ka jaka kantang jonga kabaka jing sarong ka bor jongpi barga jingkwa jiki khmat jopi bakata kabaka mensim jopi ka sngosen ai bargi khon chirang khon gantai jongpi yake ba phila pensa ken ha ta white lam kini ki brang dan ka ri hima juda hanang ba Jerusalem ki sngoba naileso Nebuchadnezzar lahir thma Drus pasan hadi kata lahir thma biang katun Islam ki asung singan Henry Blay ling baju ni ka jinja uyat kholupa bagata ka jaga kentang on sale bensang ka jing sarong ka bor joga jebru Israel jogi ma juda joga ma Jerusalem ka jing kwa ka khmat jiki kani ka yat kholupa ka jing sapen jotno jongat temple ka jisa her thama ka nang ba Jerusalem ka jisa ring barabi ki babon shagari joga jolo mara khara busa kumni U Esekiel ulong ka dak jongpi kan bakum kata boro ka baula le api pin le habakan poi kani pin sati pangalong utrai bar mami ko khunu breo kan Umlong ha kata kasi kan Umlong ha kata kasi habangan simno naki ka bor jogi ka bor ka jena jogi ka kanro Jerusalem ka jingle kemen ka buram jogi ka temple ka jingko aki khmat jogi ka jing sarong jogi baro ka dono jogi khonsrang gun thai baro baha kata kasi utaw boyo alai imun sawan hame ban pensngau ya ka ki skor jome Esekiel arusau penrio hakata kasi on obligation tur jome so blayu le thulu pa on sa obligation tur Esekiel men se like kren but men kren men sngap shu kumta men long ka dak eki bakin sati palong tra shisha ka urlong ka seng ba khatar hadin rubnai bala sha hiar thma kanong ba Jerusalem ubayo lajim bu syari merau wan poi syakari Babylon wan ra'i ka khubor ka blade jan rubnai mit sha Esekiel bat mal sugumda Esekiel lai fulai khot ba arwa ka tiu try ka lalong Esekiel bala pli ka sintur janga hadu undawan the step ti la pli ka sintur janga bat ngam sim lalong su ubam nang kren kumbale thulu pala nang ba arbusa da ka dak joga jing yap ka lok ka tanga ka jong Esekiel la pli ka sintur tip hakata ka por ka ibaja ka tiu try ka lawan ko ko khonu brio kita ba syong ha ka jaga hari Israel ki kren ki Abraham ulong uwe uyo ekari mangingi long sibon laing iban long gaji opateng kita ge brangsa ke baklampat syari marau kila kina berhat kila asungan namar kata ong kumni ong utrai pi bam lem bagasnam pi kimi lagi khamat sigi beli tau pi pen mi snam pi ma pi pin yo negari ka basau ka pop ka bagi lale pila iyang ka lam jongpi pile ke be jeli pi pen bet tingit uwe ya ka tengah permajan pi syong klim ma pi pin yo akarin rito lagi pop pile pi mot ban yo negari em ka Umlong
Ublayong KUT-APPHIRA ngan pelong kenja egene kari. Kajing lengok kajing sarong gabor bikan tu no. Bagi lomba Israel kilong kenja bat 6 don subaya nangta. Kajing sarong jo gabor jo bikan nong ba Jerusalem ka temple ki kendro. Hang nung ibu kajing sania ji. Hang nung kajing sarong ha ka spa. Ha ki building kajing tay ha ka niam. Ha ka surga. Kajing sarong jengi kayo ka kot. Ki development ki infrastructure ni sarong hangta. Kajing slap. Kajing sarong baro. Langim kalabamot. Kajing sarong ki khamat. Kajing ko anam ko aboram. Kajing sarong ka bor. Kan sarong kajing ngok. Kajing jak boram kajing leran. Kajing kenja. Langim kalabamot. Pai no si oblay. Sangap syakani gari kabaudan U Esekiel syari Babylon. Don ro kiti kipat ba Israel ki buan sangap iunu brio jong balai U Esekiel. Sangap kong ga Bible kum ne khot lai pho. Chapang jong me ko khonu brio ki brio jong me ki yakren chapang jong me hajan ka kenro. Ha jing khang ka yang ki yakren parlok wei halo para ki ali ngakar par bi snow ru e ka ktian ayu ka bami no utra. Ali ngani sangap iunu brio jong balai. Oh don unu brio jong yang ngani sangap udon khobor yo ban kran. Kumbolong ki beri mentah yang ngelak jen ke jeseng yang ngelak jeseng kedon jeseng kerpang ayu ni ublai do ban keren ayu kini syakri jo tra ki ban keren o ki jeseng kerpang kedon yang ngelak yang ta ki do jeseng kerpang ayu kini ki beri jo ublai ki ban keren metangi poho ki non keren khobor ki beri ki jet seno ngelak satu kedon kisibon ki non keren khobor ki ngelak ti kini awan hame kumbawan upat ba bagi ni syong khmat jime kuma syong upat ba jonga bagi syashkor ru ki ktien jong me henry kimle satya ki sobang bersangap khobor le ban ko ngo ban le e ka man jo ble ban ko ngo kitin try kim tre ki yo jikai managa singi kim ju poi ga jingtet e ga jiksha ong ushakri ju ble po ka shiti cho temati ki don ne ga dor jo ga jing riu ble henry ki le ne ga bor jonga namar da ki shintur jo ki pen i ka jing e ka devotion ka jing e ki mani utra ki ong ko ban sangap te nangi tholopa ayu ble do ban kren shingi Mila dua ikut ke jela marwani kendo ya fisha ke jotra ayo tra ban keren. Taka shintur ki pini ke terang. Harga download jagi ka be ika jimentoi jongki. Ka dur habar ka shintur ba keren ba ka download kami hap satya. Pia kami melong haki kum ke jirai batyang e jongo badan kerendang basubha. Ki pelong yu brio jongo balai. Kum kata kajing pen berngia, kajing pen sultanat, iki skor jeki, kajing jeki. Tangkum kajing ruai pen sultanat. Ubanang ba ban tem jeng tem nama ki skor ki ktien jame. Henry kim tre ban le ka ktien jo trai. Biaba kani kan ja khmi kawan kintip udon nang tholopa paring jongki. De namar kani kajing bisar jo ble kangna. Haga jebru Israel ki pelong kam kai ki brio jo oblai. Wai beri jong balai uang, mula khot ingi ki beri jong balai. Ban pensu tenat, yagi balang, andai ban besai kilang berat. Kilang berat, kiri badan hega jisarai, kia si kanun ki dan hega jisarai. Ki balang, kiri ki badan siyat negwe hega jaka, mla sarai ki. Mula khot ingi. Ban pensu tenat, yagi balang, yagi lang senrang. Yagi he goats, kumi yitulu pau sekharia. Kini kita ki project ele dia kum kinong yalam. Kum kinong yalap, kum ki syakri job like ki higot wong usek kharea. Ki project ele kum kinong yalam. Haki niam ki kenhon. Ki belang, ki kersan niam. Ki lang brot. Ki sul tho ka surong sarai ki biran ka jik sarai. Ublay khari ki ban besai ka kenhon jo trai. Ndai ban pensultanat iskor jigi belang. Kani riga jeng khot ka jeng oblai. Apa yang jeriga por. Ka jeng thulupa ka jeng U Esekiel ban isika ba khatduh. Ka lenong balai phola ai ka da usika ka lenong. Joga jeng bakre ban rong sekoi pa ka ayam joga jeng sakri jeng U Esekiel. Kani ga riga jikai Bible study ga banga kren. Akini ki banai ba ka don ka jeng kentu bangan wanra hakaji skolang jong pi. Umun simon ai ka jing sai ka jing jilio ka bakrao ka dana ka kitab usika ka ruje sno
Bagi ni kisah khatduh ke jinglong juga beriu ke jinglong juga por. Kadai bingin kalabamot bingin pai kamat si utrai. Banat nak jing bitar banat nak jing bisa lenong benengkong hadu lenong ke balai puar. Kadai lenong jong ke jing maham ke lenong jong ke jing khot sa ke jing kalamot ke lenong jong ke jing bisar ke jing oblai ye ketika bam tre ban kalak bamot. Kadang ke jing maham nak ni gerensaan di sekri. Kadang ke jing khot sa ke jing kalak bamot. Bakadon kajing besar ke ap larangim kalah ke bawat berpas oblai. Apa yang juga kata kadang kajing kremen iki bakal ke bawat iki bapai kamat si utra. Oblai le kamam kami ke ayam juga jemampit mentau hukum iki beri berak ke kalah ke bawat. Mula abu kesiban bisa tu ngin kalah ke bawat pai kamat nak si oblai. Pa ngadap de kajing aingu de ke khabar ke jelio kemayan. Abalai pen sutu ya barak ke sangam ke khabar ke jingïathuhlypa U Esekiel bagi di kisah khatduh trai. Abalai dan sibun ke jingkalah ke pertai lanang pendep stet ke jingïathuhlypa ke Bible. Ke jing sarong jing ke jing beriu on sa weng no. Ke nam ke buram. Ke jing pen i sarong ke jing. Abalai jinga long balatim beriu bersania au beriu. Abalai lagi don kau ingin sarong bangi itu yani utrai abalai. Abalai jangan. Wan ai baru start sarong gajik start. Bakrabo or kabor. Uburan hekaniam sarong hekaniam. Henry basung sarong bau itu utrai. Upo aluang ngabe ban itu utrai. Ngala itu itu bangala ngai. Kiba itu utrai kan kau baklan di badang jo. Trai nginang itu me. Ngin itu kajik sisya kan pelat kau terai. Tiada song langi di beriu ke jome. Hari ke kanta ke khatduh jisi ke khatduh terai. Nginam don giskor ke badat. Nginam long kilang senrang, kilang somo. Nginam long kilang yadur. Nginam long kilang rensit. Ke bamla asyarai. Nginam kilang brod. Kajik syarai jome, kajik syarai ke beriu ke jome. Bela besar pada persan. Kajik kajik long kawai. Man pendep ikan jeng khot jamai. Hakai kardeng Yesus Kristus khon job lagi dua hari kecil. Amen. Tu pilong ke belakang kerja jom terai paro.